Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Namar ka Ïatan Tyllai ban Pynkylla kum ka Shillong Medical College ni banwan ra da tuberculosis hospital ha Umsawli New Shillong ka jingtay ka baladep shna mentala saus nem kala shusa khongreng khram pala ban pendan kam ban ai jing shakri ki pat ba ka jingsa khongreng ki Kamra ki baladep shna da ka tanat ka kwat ka kya jong ka sarkar jilla ha Umsawli ka bahab ashnong maupan kala long kum pensep ai ka pisa jong pat ba namar ki don ki Kamra ki ba ki jingkhang dieng ki las dang pot Nangta kamala baladep tei kila sak khongreng bat mi satang ki Phlang bat ki nyut ki nier ki balakir tawer klemdan nong sumar ha ka jingjurap unong san Hima ya kate ka jaka lalap ba ka surak ka balashna po kate ka jaka sumar kila jan tap da ki Phlang rai i ba ka sarkar kala dep penbiang ki boarding man ai jingshai lada dei ha po yeng ni ka jingshai balapan thwa na ka jingkhlan jang sngi nangta ka omba mru kala poilun Handai habala poi hakate ke jaka hakmat jengki Kamra jengki ke jaka sumar ka sarkar jilla kadang tho ba ka dei ke jaka badang sumar ki bapang covid khat khandai handai bun ki Kamra ki ladep khang tala ka jingbam na ka sarkar ban pendan kam ya kate ke jaka ka badan kumba rio eka ka dei na mar ha ka baning kong ka jingthmu ban wan rat no eka TB hospital na mau prem sha Umsawli handai hadin baladep ladan ka jingthmu ban wan rat no ka Shillong Medical College handai da ka Ïatan Tyllai ka jingdu no ka longi ki pat ba na mar kim yo ji men toy shu Bantip ya kadaw tenrai unong san Hima ulayo man ya kren kerpang bot menteri barem ka tanat ka kwat ka khia ka sarkar jilla uba hek wadiru menteri jong ka sarkar jilla uba bat mentaya ka tanat ri jingri ya gani ka TB hospital ka bari ban ship na mo prem sha Umsawli ka dapsna la dap complete aslam hamanta Tiap pedeng bade kadang ngajing temu aku puar bukan nang health minister mengaru kadang ngajing temu bon warra ya ka medical hospital tadi ka medical college jadi dah tahu kadang negotiate bagi itu gibrio benle ya kene ka Umsawli ben aino syaga medical college jadi dang ta kelas dem mata bade ngai iba aku por long James sang ma aku health minister bade ula cancel no ya ka tuga Shillong Medical College tiga mensyuar di kejing temu boleh berkemla mensyif ada ko long ba bot borara bait no ya ka Shillong Medical College nang te nampak bong prem hang ni hapo ka TB hospital ke bala dapsna da ka health department kini ka TB hospital nadu mana lah dap alias TB hospital tala dap saus nam mensyuar kamdon ke jing no mar kidon ki Kamra ki bala sni ro Jadi ketang ni tai daw ke bomot bensyif ya ka Shillong Medical College ni dang daw ka sakut ke kam timta habakla cancel no ya kata ka sarkar kapan ban le kum no Kita lah don ikong amporin lingdo ko mi honorable health minister te mai kin sapet ka health department bande amno ke di badam banwara biang ka medical college do ne ban shift no ya ka TB hospital na mo prem sha lara chip ka TB hospital nang ten mo prem ya kati mo prem kin le kum no katu ka mo prem pade kin de kiwi pade bani jong health department babon de kam jong health department kan keluar mang pisah tu kan te fikri nga mentala sad reunion stem mo sha mungkin mau syu pe mentate ni ki baro am nak complete lot ka kalat ni kala biang la dapat ba khoi do dong Shillong complete lot peno akar tu kata hang tu mensyuangi ngisna mangi gedisan nriu akar tam haju upar pindai nomik khmat jong mapat jong penthor ka hablah mapat kumun nomik khmat ke iba pindah government mata ke iba state income ka kam pi kalong ne ka no ka kam ka continuous process ka kam baro ka basya khmat ka bangela baja la banle no matang le no
kabadang la ban up ni hap up ke tang ba development hi ke dei ya bet na ka por se ka por tetadaw nga juong berbor ke continuous process development di beberapa apa yang kini di Shillong Medical College Begetura Medical College lasna mental aslam kabang padep kemudian penduk ya di Shillong Medical College Kandon em ke jing mentoi ya ki nong chong jang mapat la dep manra ya kene ka medical college sang ne. Ke jing mentoi ki kam ki jam ni bubur ke jing mentoi ki nong chong sing ni snong ni. Pat ki we ki jing mentoi ke dina beta jong baro ki nong puli balik puli medical. Tiang ni ha ngi tiang don to covid kina pon kam kum ke ai mutang ne po Umsawli to ka. Ba ka ko pol ki jong man shwa ngi pon kam kum ka corona care center ke. Ke menta bam don su ka corona care center bam don su covid. Ke ngam tip su menta ki pon kam dem ta kam yu. Pangapta la khamslam kan bat su ya ka health department. Ni suki kin sedang kin sasniu ki building ro dalam macam. Dalam penerkam hi baro ki building kisni dalam penerkam. Kita perni ki building badan hajang suruk ba ang i kalong i song panda song sengai. Kumno ki snai tu building hajang i pet. I gim dan kan ro ai. I kan Gata te gim lap gim gata ke jing yu ma lapet daga technical team jong ka health engineering wing kita ki kam baro.